kti Berlin ba in sngewbha ban pynshai ki jingdonkam ha kane ka por mynta. Te paidbah baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka por kaba mynta. Khamtam ine i candidate jong ngi bad ïa i ex lok jong utu uwei u candidate. Bad ka dei ruh ka lok jong u mynta. Te ha kane ka party ka jong ngi kaba dei ka SPEW, kumba ong mynshem snem, ka dei ka SPEW, ka mut ka sim. Ka pdiang ïa phi baroh ba phin wan ïa kaban vote na ka bynta jong ngi baroh. Baroh ho. Jong ngi baroh ba ngin jop. Hooid ngi dei ki na ka liang jong ka party kaba riewspah, ka party kaba bit kaba biang. Te ïa ki jingdon jingem ruh ngin ai ha phi. Baroh ka party ka jong ngi ka long ka jong phi.